Parlok Baro, Dakane District Sports Officer Bhoi District Nongpo, Ula Pynbna Pajba Baka Office Jong U kan pelong Biang Iaka grassroots football training Hakaleng ka district kaban Sdang nadu ubnai Julai Hapoh na kabenta ki kena shinrang berkentei ki badan riu hadu khat snem ka arta. Yakane ka program on pelong ha umsning center Bhoi Rembong, Roy, Nongpo, Jirang, Bernihat, Mauhati, Bat ha Roy Advanced Center. Kumta labatha eki khana ki badan jingtmu bani shim benta hakate ka program. Banlet ban shim no ya ki registration form na kite ki center. Ne ha office u district sports officer Nongpo. Bat ban penpo ye ki form bala pendap ha lane shwa ka laipo terek ubnai banriu Hapoh. Hublei Shibun.